U nongïalam ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, u Ma Thombor Shiwat, u la kyntu ïa ka jingïarap lem jong u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Sngewbhalang Dhar, na ka bynta ka jingpyllait ïa ka pisa kaba 50 klur tyngka kum ka advance na ka bynta ka khajna ne royalty na ki marpoh khyndew major and minor minerals, khnang ban lah ban pynkhuid ïa ka tulop ba sahteng 12 bnai jong ki MDC, ophisar bad ki staff jong ka council. Ha ka shithi sha u Symbud Myntri Rangbah, u Ma Thombor u la pynpaw ka jingsngewnguh halor ka jingshim ïa ka sienjam ban pyllait ïa ka pisa kaba 13.80 klur tyngka na ka khajna ki marpoh khyndew sha kane ka council. Ha kaba ïadei bad kane, nga kwah ban pyntip sha phi ba kane ka pisa ba la pyllait da ka sorkar kam pat biang satia ban pynkhuid ïa ka tulop ba dang sahteng jong ki nongtrei ka council, u la ong. U pyntip ba ïa ka tulop jong ki ophisar bad ki staff la dep ban pynkhuid haduh u bnai Rymphang 2024, katba ïa ka tulop jong ki MDC, ki pensioner bad ki longïing ba ïoh pension la pynkhuid haduh u bnai Kyllalyngkot 2024. Kumta ka tulop kaba dang sahteng ïa kaba donkam ban pynkhuid noh da ka Executive Committee ka long ïa ka tulop ba sahteng jong ki ophisar bad ki staff naduh u bnai Lber 2024 haduh u Rymphang 2025, katba ka tulop ba sahteng jong ki MDC, pensioner bad ki longïing ba ïoh pension ka long naduh u bnai Rymphang 2024 haduh u Rymphang 2025, u la ong. Halor kine ki jingshisha ba la kdew haneng, khnang ban pynlah ïa ka Executive Committee ba kan pynkhuid noh ïa kine ki tulop baroh kiba dang sahteng hashwa ka jingpynlong ïa ka election MDC 2025, na ka bynta ka Executive Committee ngi kyrpad ban sngewbha ban pyllait ïa kane ka song pisa kaba 50 klur tyngka kum ka advance bad ban pynbeit na ka bhah jong ki marpoh khyndew kiba heh bad barit bad ka khajna na ki kali ba la lum hapdeng jong u snem 2024 haduh 25, ong u Ma Thombor. Namar kata, ngam don lad da kumwei pat, hynrei ban leit sha ka ophis jong phi bad kyrpad ban pyllait ïa kane ka pisa ba la kdew haneng katba lah, khnang ban pynlah ïa ka council ba kan pynkhuid ïa baroh ki tulop kiba dang sahteng, u la bynrap.